Kasnong umdem ka badon kaput ka jela Ribhoi district bat ka bahap hapo ka piling kata police outpost kalong ka way na kisnong ka balamat ka jingbom dan light ne boarding electric ha kini ki license balala tat hadu menta habay day bagate ka jingbom dan boarding ha kate ka snong kinong yelam ka Meghalaya People Social Organization Ribhoi district kilayo pedang ya ka jing ut jingnam na kate ka snong halor ka jingbom biang ka boarding bat ka jinglip boarding menta ka bala license kanthi bat ka MPSO hapo ka jingelam uba Vincent Sokhwai kabala kershan lang ru da ka sengkenthe women's wing hapo ka jingelam ka presiden ka kong M Wanyang bat ka general secretary ka kong Is Imli kum ka kunhun barok ka way kilarai ban ai ka jingkershan ni ka tiga snong hakaba kilalit mi siya ka office jong executive engineer ka tanad MECL subdivision Bernihat dagaba kila IT daga dorkas kumba ka long neja bat ka take office ru marya yo pdiang ya ka jing ujor kalalit marmar banyarap siya ka take snong ka MPSO kala ay kublay kerpang yuba bala donbok walang u executive engineer jong ka take subdivision bat uba Alensius Karmolong uba day u junior engineer ka take tanan kibala shimkhia mardor bat ka take snong menta kala yo biang sashisin ya ka boarding ka bala du no bat shong dum ngan hai kini ki license balala katkum u Vincent Sokhwai lai thu ba ka take snong umdem kadai ka snong ka balamat ya ka jinglip boarding menta la license bat ka daw ka dai namar ka jingsniu jong transformer hadien bala shimkhia da ki teki officer na ka take tanat boarding ka take snong kala yo biang sashisin ya ka boarding ha baro ka we ka snong ka MPSO kala kerpat ru ka tanat boarding bahkan penbiang ka boarding na ka ne ka jela haki jaka khaput khnang baka sarkar Assam kan namla ban klun ni kite kisnong ban penhap syaka Assam namar kidei ka hok kanong kenti jong ka jela Meghalaya ngi na kaliang ka sang Meghalaya People Social Organization Ribhoi district ngi penpau ka jing kemen ka bakraw ka jungi bat kumju ngi penpau ka jing sungu ka jungi ya ka tanat MECL Bernihat Civil Subdivision halor ka jing simkhia ka jongka banle ai ya ka connection boarding ka snong umdam ka way na kisnong ki bahap hapo border sa kithan piling kata ki ba la license kanthi ki khlamyo ya ka boarding nadu badu u transformer ki jongki tedei halor ba nakaliang ka snong umdam kalawan ban bu ka jingkerpat angi ka sang bangin tuklar lem na ka benta jongki tana kaliang ka sang ka jungi ngila simkhia ya kane bat ngila lik ban bu ya ka dorkas hawi jongka Bernihat subdivision de halor kata ka nongrim enda kilayo ya ka dorkas nangi ka tanat MECL kala simkhia mardor bat kala lik ban ai no ya connection boarding hakate ka snong tena kaliang ka seng ipen pau ka jing sungu ka jungi ya isa bala donbok walang bade executive engineer joka Bernihat subdivision kumjuru ya isa Alensius Karmolong bade junior engineer joka Bernihat subdivision tengi penpau ka jing kublai kerpang ka jungi ya kine baro arngut namarba kila simkhia mardor bat nakaliang ka seng ngibu ru ka jing kerpan ya ka tanat bade pe ba kin kampai kemat sekite kitan border ki ba hadu menta dang don hi katokat ne kiing ki badang dipen ya kalat jungki na ka jela Assam tengi kerpat ka tanat bade pe bakan le ya ka badon kam bat bakan penbiang no ki boarding ki badai napo ka jela ki jungi kenang ba ka sarkar Assam kan umla bentuk kan ya ben keni ya uput usam jong ka jela ka jungi